Kandiat halor kene ke video tengin pai sha kajeng yo wot jong ba yoowanmi myria ubadai ukatong jong kaseng Voice of the People's Party VPP na po kanatiang wahiajer constituency empat hakaju ko poru ubadai ukatong ubala syarem tangda nyeu teliki wot ha kene ke elections MDC tongin pe ya kajeng yo wot jong une ukatong jong kaseng VPP empat ukatong jong kaseng National People Party bayo ya kajeng jom na baroh shnong ki baha hapoh kanatiang wahiajer constituency ngin pe tang ya kini ki arngut ki kyrtong ki ba kajing khun kadai pedang tang ki arngut kini ki kyrtong kata National People Party bat kaseng VPP na narting ke badai jong ki shinrang ka NPP ka yo adu kandai phon reward kat ba ukatong jong kaseng VPP u yo adu lai spa lai phu lai wot na narting ka badai jong ki kanthai NPP chi spa ri phu khandai VPP lai spa khandai phu wei na narting bi NPP ar spa lai phu VPP san spa khat ar wahiajer ka badai jong ki shinrang NPP lai spa phra phu san kat bau katong jong kaseng VPP u yo tang phra phu ar wot wahiajer RC ka badai jong ki shinrang hi NPP ka yo ar spa sa phu san kat bau VPP yo chi spa khat khandai wahiajer bi ka badai jong ki kanthai NPP sao spa khat ar VPP ri phu sao wahiajer RC ka badai jong ki kanthai hi NPP lai spa khandai phu wei kat bau katong jong kaseng VPP u yo tang chi spa san phu lai won wahiajer RC ka badai jong ki shinrang NPP ar spa phra phu wei VPP ar spa san phu sao lumbak daka ka badai jong ki kanthai u katong jong kaseng NPP ar spa sa phu san kat bau katong jong ko VPP ar spa lai phu wei wahiajer di ka badai jong ki kanthai NPP ar spa ri phu lai VPP lai spa lumba daka ka badai jong ki kanthai NPP lai spa khandai kat ba ka VPP ka yo ar spa san phun riu kse renchang ka NPP ka yo lai spa san phu san kat ba ka VPP ka yo san spa nyeu phu phra namadur ka seng NPP ka yo ar spa khat phra wot kat ba ka VPP ka yo ar spa khandai phu wei wot namadur biang ka seng NPP ka yo ar spa ar phu nyeu kat ba ka seng VPP ka yo lai spa chi phu ka recall ane ka total hapoh polling station u katong jong kaseng National People Party u yo wahiajer praspa arpun reward kat ba katong jong kaseng VPP u yo wahiajer praspa new phu sao won and that on postal ballot paper ki pathep de ki ballot paper u katong jong kaseng NPP u yo khandai phu san wot kat ba u katong jong kaseng VPP u yo tang sao phu won ki total wot baroh kilong u katong jong kaseng NPP u yo wahiajer khandai spa ar huai kat ba u katong jong kaseng VPP u yo wahiajer khandai spa khat sao bat ka jing ye pherang ne kan long tang da new word kublai bun